Ke North Eastern Hill University Students Union bat ke KSU Nehu Unit kila kerpat ulat ke Jalan Meghalaya UCH Vijaya Shankar ba untuklar lem halo ke jingmi ki kenrum kenram hak skol ba. Bat kila kentu beri benwengno yu Vice Chancellor ubala peptre meta la sauspa arpu arsngi bat barok ki kam jong skol ba Nehu kila pulam lot bat kila bu ok jingye e barok beren benta ba skol ba. Kila kerpat beri benweng kam no yu Professor PS Shukla como Vice Chancellor ke Nehu bat bentung yu Acting Vice Chancellor kat kumki kendon an jong ke skol ba. Hadian bau Pro Vice Chancellor ulu eno agne kam haga khatsan trik uno opera arajar arpusan. Kini ki kenhuan kilapan jing pencai lor ka kaipot jing toket jong ke Inquiry Committee ke belatung da ketenat pulih putih ke Sarkar Pedeng hau naiweng ke senam arajar arpusau bat kila kentu badai ban le ai na ke benta ban tem ke jingduna pisa ke belakta ke skol ba. Kilong bahadu mentai ke kaipot jong Inquiry Committee 4 cemla IT ne pendapat ba bat kumtai kila dawa bari ban penbenano ya ke jinglap jong kenhun toket bat ban cem gisin jam ki bakongsan haga jing sisa kan jing yakhi jingi kala long kelayat slam ba tepet komentaru habangi layo I provisi jungi ula resign te haswa jung uru finance officer ula resign kumju registrar te amdon mano ba paniak yak university habi ade komenta te gibon ki scholarship habi ade ki scholarship ru ki fellowship te habi ade bat ki khna kum ki result kim parla ban release hadu menta amar amdon ma approve mano amdon ba shong hasuki jung vc tane registrar dena takadaw ngi wan kendu governor tinggal labu ka appointment bat education minister jung ka state bat kumju chief minister bangi kwa bikin intervene ban pe jik ega situation ka badan menta hapo Nehu ka school ba bro ka wehi ka jingjenjar ka longi khna pule menta namar ba ka de ke shuti te kimi atip ka ega baja ka ega balong te ka jingge par ki khna ka long ka babun habadon ki festival ki youth festival ki ban participate sa ki we state jung ka regional hajing sisang ade ban register ban pendep no ya baro bangin simbenta handrai mdon mano ba shong shuki ban approve te ka ap ka jenge gi khna hi bagini ban sime ginta bantai gine namar ka julong himan kasnam bangide ban sim banta sakiwe ki university ba site pelong ya kane bat andala job ka regional ngin sayo par participate sa national te kum kine ki ek baro tang na kada ba kathut hapo administration ka pandu no eka hokki khna ban sim banta hakiwe part ki events ka futures jong ka Nehu habu hadu menta tingim la bantip namar ba ngim suthu ka eka ba ka ministry ka kale bat ka long concern hadu kat no shphang ka Nehu tengi kwa hi na kaliang jongi ki student union ba kin suthu ka eka baja bat ka eka bala long bat ngi kwa ba kin page ba kin penpage ikini ege baro kijingduna kijingdon kam baro hapo university hi habi ade bat ka pule puthi hot kadon ka jingta shibun ki jingta kalong ba habi ade bat ki research ki conference mensua sai long ba kira ki externals ki banabar haki viva ki mantapat imla shubun ra namar kam don shu ka funds namar kila reduce baro ki funds habi ade bat ki examiner ki baro tenen takadaw kakta ka jing pule puthi baga ktaru shibun habi ade bat ki infrastructure ki jung ki class jung ki hostels baro ka jingje hapo Nehu hi ngi wan keduk taki mat hi bangi kren metas ni kilong ba southly ki mat ngi bu hu ba kawai ba ngi nglenjongi ngi ong yu ba ban remove no yo new vice chancellor Prabhashankar Shukla po university bat kamjo lo kamat kabaar ngi bu ba bantung no yo acting vice chancellor kakum ka act institute bat kabalahi ngi ong ba ikendok ketuka wai ka independent inquiry committee neduk macam senam heduk mentaruk ngin pat yo ai te ka besau pat ka financial crunch jong ka hapo school ba jongi kita higimat ki bagi keren metas ni kakum ka jingyo I jongi hilong ba ke ministry ka banpai igini haduk menta keempat ai kumo empat ai sai kumno ten negling jongi hi ngi kerpat ba ban negling habangi kenduk batu balong ba ngi kerpat yo governor bolong kum chief rector jongi bon ha kita gi city lende ban remove yo nu vice chancellor ye hai u ta kum ko power jong u la I tho ngi ba u ka kum ki city gi ba pha ka kum ki dan gi kenduk ka kum ki kol bo yo ula follow up ba what ye benta siro wong ba kini ki city penpoint na concern department kita hegi jong ki baong jong ha hai ka jinge kalong ka bobon long ka kum ka ba gm yementaru ngimdan kum in charge kum ki officer in charge post ku da jinge kalong ka bon tambah ngi ngeleng jong hi ngi scam bat ngi scam ba long la kumno ro ngin persang ban yonu vice chancellor ngim pedang sho tagatahi ngi dekatahi ki jinge ba katahi ngila ban